This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Meghalaya High Court haka arpanyo tarik ujileu arhajar arpusan kalpatha ia katanat District Council Affairs ke Sarkar Jilla mantap Kaiphod ringkat ki jing kedo halor ke jing aiser not scheduled tribe syaki Khasi ki Shim Jait na ukpa neka Kmie pat ki Kynthei ki Jait ban ai Jait Shillong. Kini ke hukum kalami hadin baka division bench bakentup ya Chief Justice Indra Prasanna Mukherjee bat Justice Wanlura Dingdo kala penrung ya ke public interest litigation lani PIL bala mudui da ka singkong rempai thamai lani SRT. Ka singkong rempai thamai lingba ka jingmudui kala kedo baha ka arpway tarik unaitung arhajar arpau ka tanat social welfare kala penmenai ya Deputy Commissioner East Khasi Hills District da ka baminjur ya ka jing ai jingmud bala yok pediang na ka tanat District Council Affairs ba ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Act 2019 punyo kam khang ban ai sernot scheduled tribe syaki ba apply ya ki ba Shim Jait na ukpa ni Kmie ba ka jing Shim Jait daki Kynthei bamdai Khasi na ulong. Henry ya katay ka jing penmana lapin sange no haka apway tarik jemang arhajar arpusaw bat unong ya saat ka singkong rempai thamai uloong baka jingmi ipat ka long baka Sarkar Jillaru ka lapin sange ban ai sernot scheduled tribe. Kaying kasyari ka ong bakat kum ka Lineage Act katrekam ya baro ki Khasi ha Khasi Hills District bala batay haka section 2H bat haka section 3 jong ka act lakado bala daki Kmie ki pa ki diki Khasi ki khonru ki diki Khasi bat haka section 5 pat ka ailat ban register bat ka jing ai sernot Khasi tribe. Kaying kasyari kala ong baka kwa bantip kumno kilat kilinti ya ubre ban Shim Jait naka Kmie lani ukpa on la ban penkela ya kabuar penyan hapo ketika act ban register kum Khasi bat ban ai ya unika ya ka tribe certificate bat bu baka since ngap biang ya katay ka PIL kandai ha ka arpulai tarik unaitung arhajar arpusan. Habatin, pej bahagi ki shop, ke shop plus F. Ka plus F?
Hakabam bangi bam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ikan diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam medon ka sharp plus f menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.